Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kajing persya jong kinoksin syar Shnong ya ka hukum melapan mi da ka Khadc Hills Autonomous District Council kabalap tha ikinoksin syar Shnong ya kiling do ba kisim ban am ya kersum ha ka jeli jong ka sign perthai na kaliang jong Chief Executive Member ka Khadc Hills Autonomous District Council ubati ta Starwell Khan ula kentu ikinong yalam jong ki senjuk jong ki Rangbah Shnong bakin wan syakhamat ban ya selok barki bor penya jong ka council kenang bakin dubla ban yo jing syai halor kini kajing penmi hukum da ka council. Angka jingsya nakaliang kejungan meneng ala ai ka statement omba nakaliang jong kini Rangbah Shnong na ribhoi kanda bahae bakin wan yo kendu nyo bani selok ni Ïaphylliew Jingmut kai ka jing ba ya ka tu notification nama ka jing so ka jungi kalong ba lada ki klik nom sensya dia involved no aka politics ya don liang no ashnong long ngi tieng bayo kami kanu no ka jing le siliang nani mbe balik siliang Rangbah Shnong iki pai ba yo mi ru ka jing sya le siliang jong u hakinomi khaman long ka tu ka Shnong le si ka du nong tang na ada Rangbah Shnong de brio jong ko we ka party te ta ka da ngasno ba ngini aslok ini Ïaphylliew Jingmut ya kani ka jing khang kampat khang yang i ban om ba nginum don kan nu ka jing ya debate la ni ka jing ya selok halo kani ka benta tengah tharai ka ngakwa hiba kinwan ban ya kentu ini Ïaphylliew Jingmut.